nga hangne ban wan ban ai ïa kane ka signature campaign ïa kaba i samla i barit Pyngrope iba la convene kane na ka bynta kane ka jingïalap na ka bynta kane ka jingdawa ban pynkylla ïa kane ka reservation policy. Ka jingwan jong nga hangne ka ban paralok, ka long ban ai mynsiem lang ïa i namar ba ka shong hok bad ka shong nongrim kane ka jingdawa ka jong i. Bad ka jylla ka donkam shisha, ka jaitbynriew jong ngi ka la dei donkam shisha ban wanrah ïa ka jingkylla. Namar ka reservation policy naduh ba la seng ïa ka jylla haduh mynta ka dang neh sah kumjuh. Ïa ka jingkiew stet ka jong ki khun samla jong ka jylla ka jong ngi khamtam jong ki jaitbynriew Khasi Jaiñtia. Ka la long kaba ngi compare bad kiwei ki jaitbynriew ruh ki dei ba la lah ban ïa khun ban ïa leh pyrshah ïa ki. Te kane ka jingdawa jong ngi i samla i bari ka dei kaei kaei kaba ai mynsiem shisha ïa ngi ba ki khun samla jong ka jylla jong ngi ki dei ban ai mynsiem ïa i, ki dei ban ïa mih lang shakhmat ban ïa kyrshan ïa i namar ba ka dei na ka bynta ka jingmyntoi ka jingmyntoi ka jong ki lang baroh. Bad haba ngi phai sha ka ïoh kam ïoh jam, i kumba ka long mynta ha ki department bapher bapher, ki Garo ki kham ïoh opportunity. Namar ba ki ïaid lyngba kane ka reservation policy. Ki phai sha ka pule ka dang lieh ruh, ngan ïathuh ïa phi ngi ha Mawlai hangtei ka don ka Shillong Polytechnic. Ka don ruh ka reservation policy ha kaba na ka bynta ban ïoh ban pule hangtei. Ki Garo, ki samla Garo ki ïoh bha ban shim bynta ban ïoh ban leh pule ïa ki, ban ïoh pule hangtei. Namar ba ki target tang ïa katu ka marks kaba ki la buh na ka bynta jong ki ka mut ki la lah. Hynrei haba ngi peit bad haba ngi compare ngi ju ïohi bha ne. Ngi ïoh markatjuh mynta na ka 100 ngi ïoh, Garo ki ïoh 40, ngi ïoh 40, Khasi Jaiñtia, ngi Ri Bhoi, kumtu ki ïoh, ngi ïoh 40, 20 ki ïoh sha ki general mo. Ngi peit hangtei hapoh Shillong Polytechnic ngi i ba ka nuksa i barit ba nga i. Ynda haba ngi la ïa beh sha ki jingpule ba kham heh, sha ki final year, ngi i ba ngi samla Garo nga ïathuh ïa phi. Kim lah shuh ban ïa kot shatei. Hynrei kane ka seat ka sap ei noh. Ha ka jaka ba ngin ïoh noh ki briew ki jong ngi, namar ki ïoh ban enjoy kane ka reservation policy, ki ïoh noh ba ki tangba hynda ban kajuh sha ka thong pat, ynda la poi ha itu i bynta kim lah shuh. Te ki samla Khasi jong ngi kiba dei ban ïa compete kim lah shuh. Kim ïoh shuh ïa kane ka opportunity. Bad teng teng kaba pynlong ïa ki khun samla jong ngi kin hap leit private noh namar ba kim ïoh ïa kane ka lad. Te kane ka dei kaei kaei kaba ngi hap ban ai jingkyrshan ïa i samla, ïa ine i samla ba pynlong ïa kane. Ba ki samla jong ngi ki dei ban ïa khih ïa ksar lang, ban ïa mih lang shakhmat, ban ai mynsiem ïa i ba ka sorkar jylla ka dei ban leh ei ei noh ïa kane. Bad nga la ju kren teng ïa kane hapoh Facebook ruh ong ba ka reservation policy ngin ïa peit kai. Mano ban mih shakhmat. Mynta ngi don bok ngi don samla i bari ba mih shakhmat. Na ka bynta ka dei ban demand sha ka government ba dei ban don noh ka jingkylla. Ngan ïathuh ïa phi u Garo ha kaba ïadei bad kane ka reservation policy, phi ngeit phim ngeit ngan ïathuh ïa phi. Bad opposition bad ruling, ka bynta ka mut ki nongmihkhmat jong ki bad seng bhalang bad seng bapher bapher. Nga ngeit skhem ba kine kin sa mih shakhmat ban pyrshah ïa kane. Dang mynne mynstep nga i ka khubor ba kane ka AHAM ka la pyrshah ïa kane ka jingthmu ban pynkylla ïa ka reservation policy. Balei ki jaitbynriew jong ngi ruh kim ïeng lang mynta ban ïa khih pyrshah na ka bynta ban dawa ïa kane ka jingpynkylla ïa ka reservation policy khnang ba ki jaitbynriew jong ngi kin ïoh ban enjoy ïa kane ka facilities kaba ki longshuwa manshuwa ki la saiñdur. Te kane ka dei kaei kaei kaba ngi donkam ban ai jingkyrshan, ki samla jong ngi ki dei ban mih shakhmat ban ïatrei lang ban ïa ai ka jingkyrshan, ki seng bhalang bapher bapher, ki dorbar shnong bapher bapher, ki seng samla shnong bapher bapher, ki kynhun bapher bapher, kiba don ka jingkitkhlieh. Kam dei ba tang i samla i bari in mih shakhmat. Hynrei baroh ki dei ban ïasnoh kti lang khnang ba kan wanrah ka jingkylla na ka bynta ka jingmyntoi jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Kane ka dei ka jingai ka jingkyrshan na ka bynta ka jong ngi.